Kublai peki parawan baro ki baju tanan ban page ki notice khwai hakan ka channel nalar entertainment ban ngapre subhai pi we baro isakan ka channel ban ngai kublai advan Christmas basu Christmas ba kamen pi we baro ki parawan berkum ju ki parlok no titikalu ki dro ban ngai kublai nem thamai pi we baro ban ngai ka jikit bokir yang pi ba pindon padang kamet ka bokot ka bakhe dem ta parlok tu ngina leit no isakan ka notice khwai ka ba thamai yawan isakan jin khwai khabam ka ba en penyaj da iba pinong bri ba tinong bri ba iba es langkoi kan jika kan dai hang te ka snong nong klau krem tiro sing ha ka pung jung ikong sonaris mauli bat an pen khwai ha baro ar talik pung bar ka por bar sang khwai kan long na du ka por chipeu bejim step bat an per kut ha ka por la chiteng jan met bar ka tarik kan dai ha ka ar punyo tarik mentau benan sembar ar yarapsan bat kador jika tiket kalong san sepatang kasir yang oe khwai te menta perawan tu nilai no seki price jong kan ka jing yakop khwai khabam hang ne po snong nong klau uban yo ka first price na kan ka jing kop khwai khabam hang ne po snong nong klau ni on repo 1000 tangka bat na ka price number ar ni ar po 1000 na ka price number lai chipo 1000 na ka price number ka basau san 1000 bat na ka price number san kalong san 1000 tangka bat ki consolation price ki don hadu ka nomor ka bakhatsan bat kawai ka consolation price hadu ka nomor ka bakhatsan kalong 6000 tangka hadu ka nomor ka bakhatsan bat haswa bengin poi se kalau ki dro to ni sa skor swa khndiat ya ki ne ki mat ke badan kam dalor ki do kharim bala don lupa on the thamai biang salai kwintal lan ne lai spa ki ji haka arpheu tarik banai bakhar ar yarapsan haka por prab jim step ki kendon ki long ko bajilong haki wei pat ki jaka khwai om sha bandi ki jingdi pen buat haka jaka khwai bat om sha ban timsi klumar bat yak tiket an di bej haka ar phnyo tarik benai bakar ar ajar rapsan adu ka porsan bajim step ka bahap haka singi sajany bat an sim jing theo ya baro ki jadukha ki ba mi nak te kapung bat sisen berdap ki price kirwan kim desu bandam penmi jing klumar bat ka jingi kop khwai dokha kan yaj bej khmat kino ki ba penmi ya ki jiklumar kin haban siu ya ka bailur ksan par bat ngin om saban sajing bam kad bom pandai ka por khwai bat ladalap ngin om sa ban sang khwai kin don ru kinong diwi bat kinong diknyang hak te kasngi balada je bawan bun kinong khwai on extend biang ya ki price bat ngin om sa ya ki banabar ban wandi jingdi krem do jing bet na ki trai jong kapung te menta prolog tu ne leit no sya kalau kidro uban yo ka first price na kana kol kidro un yo da ka kali ka barim ka ba kerteng ka Chevrolet Beat handel da pimtre ye kana ka kali Chevrolet Beat phila ban sim na ka pisa ka ba song dor chilak tangka te saparkhat ma pi prolog ka te sngi kumno phinle la pimtre da kana ka kali Chevrolet Beat la ne pimtre da ka pisa ka ba song dor chilak tangka bat na ka price number ka baar na kana kol kidro phinyo da ka pisa ka ba song dor 8000 tangka bat na ka price number ka balai pinyo da ka pisa ka ba song dor 1000 tangka bat na ka price number sau pinyo da ka pisa ka ba san 1000 tangka bat kumju na ka price number ka basan pinyo da ka pisa ka ba song dor san 1000 tangka bat ka por ban penile kai kana kol kidro kan ka por lai beje janmit bat ka dor ka tiket kalong cis pasan peu ka we ka tiket balada pitit arteli tiket pinyo akador ka ba ars pa tangka balada pimsai kan notis ngop perlok sapun hau ne nomor pun bala ai harum krama pindu ban sai bha yak ek ka ba piklam sai des ngop perlok sa share lem kan notis sia ki perlok ki jongpi krama ki perlok ki jongpiru ki dup tiblem kan notis balada episode tanah kan ka channel ngop ban subscribe kan ka channel krama pindum du ek we pat ki notis khwai ki bangan sapen me ki badang don sadin te khoblesi bon perlok ngen second dupat